Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki arngut ki puron ki la pynpaw ka jingsngewkmen haba ki la ïoh ban shim bynta ban ak lang bad u Phira Dohtdong, u tyngshop uba la paw ha ki phlim Khasi, ha kawei ka music video kaba dang thymmai kaba ai kyrteng Aïom Kmen, kaban sa pyllait paidbah ha ka 5 tarik mynta u bnai Nailur 2021 ha ka por 5 baje janmiet ha Phira D YouTube channel. Kine ki arngut ki puron kiba la ïoh ban shim bynta ha kane ka jingrwai bad u Phira Dohtdong ki long Febanika Nongsiej bad ka Nafisha Pala. Five, six, seven, and one, two, three, four. Pop, pop, pop. Aïom Kmen, mynta ka la wan, jingphyrnai ki mat jong nga. Kum ka riewsniew, dohnud byrhem, ngan her sha sahit bneng. Khublei phi baroh ba peit biang ïa kane ka channel jong Nongsaiñ Hima. Sa shisien nga kwah ban pyntip sha phi ba ha ka 5 tarik September 2021, ha ka por 5 baje janmiet, ka sa don kawei ka jingrwai ba thymmai ba dang die sha ka channel Phira D. Te kumta nga kyrmen ba baroh khoit phin nang ïai kyrshan shuh shuh ïa nga kumba phi la leh man la ka por. Bad khamtam ïa kine ki arngut ki puron ba don hangne mo, i Febanika bad i Nafisha. Khublei phi baroh, kyrteng jong nga dei Nafisha Pala. Nga la sngewkmen eh ban ïoh ban shim bynta ha kane ka music video jong Bah Phira kum i puron. Khublei phi baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Febanika Nongsiej. Nga dap da ka jingsngewkmen ba nga ïoh ban shim bynta bad i Phira Dohtdong ha kane ka music video Aïom Kmen. Aïom Kmen, mynta ka la wan, jingphyrnai ki mat jong nga. Kum ka riewsniew, dohnud byrhem, ngan her sha sahit bneng. Te Phira, phi lah ban ïathuh ïa ngi kumno phi poi ban ak biang ha kane ka music video Aïom Kmen? Em, nga poi nyngkong eh namar ba naduh ba la wan u Covid, ki kam ki jam jong ngi baroh khoit ki la leit lut sha thliew phi ong ta, ba kumta hapoh cinema lei ngim lah shuh ban pyni film. La tep baroh khoit namar ta kine ki Covid restriction. Te kumta, kawei na ki lad ba ngan ïoh jingkamai mo, tharai na kane ka entertainment industry jong nga, khamtam ba leh kine ki film ïa nga kham ïoh kamai shuh, te nga pyrkhat, kawei na ki lad ba nga lah ban pynïoh kamai biang lade te ka bha ban leh na ki music video, namar ba da por, namar music video, lada don corona ne ym don corona ruh baroh khoit ngi don ka mobile phone ba lah ban peit kai. Te kawei artat ka long ban shu pynbyrngia noh ïa ki pdeng namar ba khamtam eh ha ka por la sngewthuh mo, ka dei ka aïom ba bun ha ba ngi la sngewsih na ka jingjia jong u coronavirus. Bad kiwei kiwei ba la tip la jia kine ki sngi mo, dang shu jia. Kam dei ba nga ong ba ngan shna noh te ka jingrwai ban ïakmen ban klet noh ïa kita ki jingsngewsih, ka jingjia hangne hapoh Ri Lum Khasi jong ngi baroh khoit. Hynrei nga mut shna kane ka jingrwai tang ban shu pynjah noh ta ka stress mo, pynjah noh jingpyrkhat, ngi la shong thait, ngi la pyrkhat, la bun than ki stress, ki la don ki jingkulmar te tang shu pynjah noh khyndiat. Lane ha i 3-4 minit ban shu pynkmen noh ïa phi sha. Te nga mut ban pynmih noh kane ka jingrwai Aïom Kmen kein. Tang katai ka dei. Kane ka Aïom Kmen ka dei ka jingrwai shad ne ka dei ka jingrwai aïu, phi lah ban batai ïa ngi? Kane ka Aïom Kmen ka shong ha u nongpeit kein, lada kwah ban shad, mut shad. Namar hangne ka jingrwai ba ngi ïa shad ruh ka long ka choreography ne ka jingshad ruh ka kham long pher, ka kham long kulmar bad kumta ter ter. Bad kane ka jingrwai dei tharai ba phin ïa phuh samrkhie, ba phin ïa kmen bad ban batai than nga pat kwah batai te ka shong ha phi, sa peit ma phi. Ka dei ka jingrwai te ka dei ka jingrwai shad hi, tangba ka dei ka jingrwai shad ba kham pher khyndiat, kan ym long shuh kumjuh te ka jingrwai ba mih man ka por mynta kein. La pyrshang hi ban leh pher. Te ka shong ha phi paidbah katno phi response ïa kata ka. Te ïathuh ïa ngi mano ba rwai kane ka jingrwai Aïom Kmen? Kane ka jingrwai Aïom Kmen nga pyrshang hi ban rwai ma nga hi bad nga don sa iwei i Kong Sita Mary Kharmawlong. Te namar ba phi ong phi rwai ma phi, te ngi shu kwah ban ïohsngew kane ïa tang shi dkhot, tang shi lai ar line kaba phi rwai. Kino ki bynta ba phi sngap ma ba phi rwai hangne Aïom Kmen? Phi lah ban rwai da chorus. Ka chorus. Ngin shu rwai tang khyndiat kane kaba sdang jong jingrwai. Kam kane jingrwai kam don chorus, kam don ei, ka shu long milai baroh khoit, te ka dei jingpyrshang nyngkong jong nga ban shu milai baroh khoit, te ka long kumne. Aïom Kmen, mynta ka la wan, jingphyrnai ki khmat jong nga. Kum ka riewsniew, dohnud byrhem, ngan her sha suin sha sahit bneng. Aïom Kmen, mynta ka la wan, jingphyrnai ki khmat jong nga. Kum ka riewsniew, dohnud byrhem, ngan her sha suin sha sahit bneng. Te ngi i ha kane ka jingrwai phi don kumba ong phi don lai ngut ki actress. Ha. Te shu ïathuh ïa ngi na kaei ka daw ba phi jied ïa kine ki lai ngut ba phin ïashad lang bad phi. Ba jied kine lai ngut ka long la ka jong flavor ma. I don, mynta hangne i don kumba long flavor kan, ki flavor strawberry ne ka flavor katba dei. Te mynta i don jong flavor, i Fiba i don la ka jong character, i Naphi i long la ka jong ka character, Sophia ruh i don la ka jong ka character ma. Te kata ka dur nga jied ba kan long mixing kan, kan long shuh kumjuh kumjuh kan. Te kata ka dur da peit ïa ka music video ruh ka long kata ka dur hi. I long la jong jong hi, ka jinglong, ka jingkmen, ka jingsngewsih, ngam tip kumta. Ai, ka jingkmen dei, kam dei ka jingsngewsih. Te tang kata hi. Te ki long kumno kine ki actress, khamtam lei kine ba shong ha syndah jong phi mynta, ki long kumno? Por ba, hooid, por dang sdang kumto nyngkong te ngi nara ba ki dang dei ka scene ba nyngkong i man ma, khamtam i Naphi ruh ma. Ka scene ba nyngkong, bad i Fiba te la don ba sha pop pynngop kumta, tangba man ki, no, man kine ki director ma, man ki producer ki don ka jong ka jingkwah kan. Te hooid, haba sien ba nyngkong te ngi hap ïakren, hadien ba nga la dep ïakren nga la batai ki, ki biang ki la, kumba dei ban act, kumba dei ban leh, kumta ki la leh. Haduh katno phi khmih lynti ïa kane ka jingrwai, ki paidbah kin sngewtynnat ne em ïa kane ka jingrwai, katkum ka jingpeit jong phi, phi ba nongrwai, ba nong-act hi. Te haba ngi shna kano kano ka jingrwai, ne ngi leh kano kano ka video, ne kano kano ka film, baroh khoit ngi don kata ka jingkhmih lynti jong ngi ba kan long kaba hit kan. Ma ngim ju don hi briew ban shna ba kan ym hit, te nga la pyrshang katba lah hangne ban pynbiang ïa ka jingrwai, kan long noh kham pher na kiwei jait jingrwai mo. Nga la pyrshang katba lah, nangno ka la kham, ka tempo ne ka beat jong kane ka jingrwai ka la stet bha, naba ngi sngewthuh por ba ngi ïashad mo. Tang shiphang ngi la ïasep bad ki laka. Te dei kata ka dur hi ba nga pyrshang hi bad nga kyrmen ba ki paidbah kumba ki la ju kyrshan ïa nga, te lada phi sngew ibit ba kane ka jingrwai kan kiew te sngewbha ban share lang mo, kumba phi share lang kiwei ki music video jong ki Khasi ngi la bun mynta. Ba nga dap jingsngewkmen ba ngi la kham bun mynta bad lada ka long te ka dei jingkyrpad jong nga ba sngewbha ban kyrshan lem ïa ngi mo ha kane ka music video Aïom Kmen. Namar mynne phi pynpaw ba ka pynlong ïa phi ban shna ïa ka jingrwai ka dei namar ha ka lockdown. Ha. Wan ka lockdown phim ïoh film ei ei. Hato ka por ba ngi ïakynduh bad phi khyndiat ba phi ong ba la ri syiar. Ha. Te mynta ka long kumno kata ki syiar jong phi, phi la dep die ne phi la, phi leh aïu mynta, ki syiar jong phi la long kumno? Khyndiat shaphang. Te nalor kata ba don sawai, ka la dei uta u nongri syiar, nga dang don ka farm sha Bhoi. Kata ruh ka dei ka pynïoh pisa tang ma ngi ki briew ka long kumta, ka nara ba ngi da ïoh khyndiat na ma nga kum nga ruh, nga dei ba trei kam la jong, ngam don kam da kiwei. Te kata nga da ïoh khyndiat na ka acting, hadien mynta sa don music video ban ri syiar. Kwah ïa kine ka sat wa nga ïoh khyndiat nangne nangtei nangtei te kham heh i pla mano mala te kham kmen. Te kata ka dur kein. Tharai ban sdang kein ka sem ruh sdang kano la lah nara ba la kham ïoh kamai kein. Hynrei te hap ïa shong kein. Tharai kum single hi ma naba ka kamai na kham rit. Te kumta kein. Na ri syiar nga kwah hi ban ïoh kamai, na kane music video nga kwah hi ban ïoh kamai, bad ki film ruh mo, ki dei ba khot nga producer nga hap ïoh kamai kum uta actor. Te kumta kein. Te nga kyrmen kata hi. Jingkhuslai jingsngewsih baroh ngin ïehnoh sha tbiang. Ryngkat bad phi ha sla pyrthei namar nga kmen. Baroh ngi kmen, baroh ngi kmen lang. Baroh ngi kmen, ngin ïa kmen lang. Te kaei ka jingpynshai ka jong phi sha ki paidbah ba la dei ju shu ju ruh hynrei ki jingrwai pat ki hit pat la upload ha YouTube? Kata kawei ruh ka long solo nga ba ka bun ki briew mo. Wat kane ruh nga tharai nga dang i mynne mynstep ki la sdang ki briew ba nang ba u ju shu ju ki la sngewsih ban peit. Te nga mut ban pynkynmaw phi ba nga tharai ngam dei tang ma nga ba mih u ju shu, nga i la bun ki actor ba la, ki la sdang mih mo, na Ri Bhoi ki la mih, nangne na West ruh ki la bun ba la mih, ki ju shi ju, nga tharai bun paidbah kim ju kham ong than ki u ju shi ju. Ngam tip balei i mat ina ki la sngewthait tang ba ngam da mih than na mynta, na nga la mih biang hadien shi snem eh, kane ka jingrwai music video, but lada ka, tang kawei nga ong ïa phi, da dei u ju, u ju ruh sngewbha peit kane ka jingtrei shitom jong nga kein. Jingtrei shitom jong ngi, bad ka nga ruh nga leh katba lah ban pynpyrngia ïa phi. Te da phi sngewbit ba pynkyrshan, nang kyrshan. Nam sngewbit ruh kam dei na ruh ka dei ka thok jong phi ba phin peit nam peit. Tang kata. Start. Ready ma? Sophia, wat ka re ka dur jong phi nangto. Ma. Ready. Phi te ka dur, phi don ka dur ba phi apni bai. Six, five, six, seven, and one. Te na phi sha phi ïathuh ïa ngi kumno phi poi ban ïashim bynta bad i Phira Dohtdong ha kane ka music video. Ha kane ka liang ka music video nga ki don ki online audition. Te kumta hi nga la send ïa ki videos ba nga leh online kumto, te ngin sa ïakynduh pat nga bad Phira kein. Te ngi la ïakren. Kumta hi. Te ka don em ka jingsngew kynteh ne khamtam lei phi nongthymmai mo. Ban ïoh ïashim bynta lang bad u actor mo. Bah Phira ruh dei uwei u actor ba la paw. Don em ka jingsngew kynteh ba phi sngewkmen? Hooid, ka don. Ka don ba jingsngewkmen namar ba plus ba ka dei first time ïa nga ruh, nga ruh ïa lade ngam expect hi ba ngan poi mo ban leh kumne, ban act kumne. Te kmen hi, sa ba i Phira ruh i la dei actor ba paw, la dei one of the entertainer te. Nga sngewkmen shibun ïa. Te hashwa kane ka music video, phi la teng teng em ki lah ban dei ki film, lah ban dei music video ne ba phi ïoh ban ïashim bynta? Em, ngam pat ju leh. Ka dei ka sien ba nyngkong? Hooid, kane ka dei ka sien ba nyngkong. Ha ka jinglap ka jong phi ba phi ïoh ban ïashim bynta ka music video, kaei ka jinglap ka jong phi, ka don em ka jingeh ne ka don em ka jingsngewtynnat ha ka jingim jong phi? Jingeh ka don hi, namar ba nga ïa lade ruh ngam pat ju act, ba dei first time, nga long nervous hi in front of cameras mo. To ban shad khamtam namar ba ïa lade ngam da nang than ban shad. Te but through practice pat te long ta mo la kham suk. But sngewtynnat ruh sngewtynnat namar ba nga sngewtynnat hi ban act kumne, ban leh kine ki entertainment mo. Dang kwah hi namar ba ka dei, kane la long kum ka opportunity mo ïa ngi, ïa nga khamtam, te nga sngewkmen bad nga dang kwah shuh shuh ban act ki videos bad Phira ruh, ki films ne kiei kiei. Bad kiwei ruh? Oh, bad kiwei ruh. Kiwei ki director ne ki producer mo. Te namar ba kane ka dei ka sien ba nyngkong ïa nga, te tang kawei hi nga kwah ban ong mo ïa ki viewers, de ki paidbah mo ban view ïa kane ka video ba, namar ba ka dei ka first time ba nga shim bynta ha kane ka music video bad i Phira, te nga kwah ban ai mynsiem lem mo ïa nga ban kyrshan lem, khnang ba nga ruh ngan leh shuh shuh kein, act shuh shuh mo, da ka jingkyrshan lem jong phi bad ai mynsiem te ngan poi shakhmat kein. Tang kata hi. Five, six, seven, and one, two, three, four. Ba, ba, ba. Ïathuh ïa ngi kumno phi poi ban ïashim bynta ha kane ka music video bad Phira Dohtdong. Nga poi shim bynta bad i Phira ha kane ka music video dei lyngba ka audition hi. Te nga la send ki dur ki videos ei ba nga act. Te hadien nga shah select. Te nga poi call ei kumto bad i Phira, te i ong ba ngin sa don noh ka shooting ei kumto. Te ngin sa poi shen kan ban act. Te phi don em ka jingsngew kynteh ka mynsiem haba barabor phim pat ju act, phi act mynta sa da u actor mo? Hooid, nga don da ka jingkynteh namar ba ka dei ruh ka sien ba nyngkong mo kumba nga la ïathuh. Te khamtam bad i Phira namar Phira la long paw ha ki film ei teng teng. Te tang kata hi. Phi sa peit ki film Khasi, jingrwai Khasi? Hooid, nga ju sngewtynnat hi ban sngap ki jingrwai hi. Te kane ka jingrwai pat de ka dei jingrwai shad, phi shad? Hooid. Phi nang ban shad? Nga shu nang hi kumba la practice te. Ka jingkyrpad jong nga hi na phi ki paidbah ka long ba phin ai lang ka jingkyrshan ïa ngi, kumba phi la ju ai man la ka por ha kiwei kiwei ki jingrwai Khasi Jaiñtia ei ei. Te ba phin kyrshan biang kein sa shisien ïa ngi khnang ba ngin lah ba ngin ïaid shakhmat. Te mynta shuwa ban pynkut ïa kane ka jingïakren ka jong nga bad phi, te ngi shu kwah ban ïohsngew lang khyndiat ïa ka jingrwai na phi baroh lai ngut. Ha shuwa ban pynkut khnang paidbah ruh kin ïohsngew ïa ki jingrwai jong phi, phi lah ban rwai. Ma, wei, ar, lai. Aïu kmen, mynta ka la wan jingphyrnai ki khmat jong nga. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Khublei shibun. Aïu kmen, mynta ka la wan jingphyrnai ki khmat jong nga. Kum ka riewsniew, dohnud byrhem ngan her sha sahynrei. Jingkhuslai jingsngewsih baroh ngin ïehnoh sha tbiang. Ryngkat bad phi ha sla pyrthei namar nga kmen. Baroh ngi kmen, baroh ngi kmen lang.